ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra shepi da ko singam beats aqua na molai moro hakajing dap sans nem jongka rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong one bantiet ya kakali Datsun Ready Go batamai kabas kem bat bidor Kinongelam jong ka Meghalaya People's United Front Cleariat Circle hapo ka jingelam jong u President uba Kershan Bla kila ai de ka jingtho sha u Executive Engineer jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited ban pensngo halor ka jingbam yo boarding jong kilong ying ka lat rambai kle dupon kenti ha ka jing ikren bat ka Batisi TV uba Kershan ulayathu kini kilong ying kidap da ka jing sngo khya halor ka jingbam yo boarding wat hadin ba ka MEECL kala de pendai da umitar mentala arsnem kenti hakani ka jingnya keren na kalyang jong Executive Engineer ka MEECL ulakular baun sa shimkhia halor kani ka jingdawa jong ka seng nakabenta ka bha kamian jong kipat ba teras ni dokumen na uliang saya ai ngi kata insurans ba un shimkhia na mardor ban nado la syai musngi unlek ban jurip ini ki masa haga payo connection namar unlek ki kamram ban connection kana liang jemu punpau ini bam juwan ki ba complain kamtam ginong song sinong kim juwan mi ki office nang tam ki rang ba sinong kim juwan ut ban nam apa office namar nata jong tegilait bado jong BPL naliang kaseng ikentu kamtam mi ki rang ba sinong kinanglam sinong sim tingya petba de ban sim khia ki de bali mi ki office ban lipan jing tip ni nagi bisar nagi kisah di ba pero namar ban yo jing sai ndi bakin ong long torang ba sinong tang ba sinong de ban wat ino no kilat tulti ban pentoy yu ba nong sunong jongga katam ke dong jongi bahap ala rambai kidupon hadu mata pri te nganane jonga ngakentu kamtam ke sunong ala rambai kidupon ngami lenti nang nes kemat tang akpo kana as ngiles ngi pin sayo etakalai ban connection kumbala kular usahap apo jongane MCL tangane kules